Uwei u rangbah na ka shnong Umtasor, Mawdkhar, ba la tip kyrteng kum u Bah Ibi Nongshli, 47 snem ka rta, u la hap na kawei ka jingkieng ha wah Ïewsier katba u dang shongkai bad ki paralok haduh ba katei ka wah ka la rong syndon ïa u namar ka jingheh jong ka um bad ym pat lap dien haduh mynta, wat la ki paralok bad ki briew shnong ki la trei shitom ban wad bad ban lap ïa u. Kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 27 tarik u Naitung ha ka por kumba 7 baje eiei, katba u dang shongkai lem bad ki paralok. Hynrei khlem poi pyrkhat utei u rangbah u la hap pynban sha wah haduh ba ym lap dien shuh. Na ka liang u Bah R Mukhim, rangbah shnong ka shnong Umtasor, Mawdkhar, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 7 baje eiei janmiet, bad tang hadien ka jingïoh jingtip halor ka jingjia utei u rangbah ha katei ka wah, kum ka bor shnong ka la pyntip mar mar sha ki pulit ka Nongpoh. U la ïathuh ruh ba wat ki samla bad ki rangbah jong ka shnong ki la pyrshang ban ngam sha katei ka wah baroh shi miet, hynrei ym shym la lap dien satia, bad dei mynta ka step kum ka shnong ka la pyrshang ban leit wad biang ïa utei u rangbah, hynrei ym pat lap dien satia haduh ban da thoh ïa kane ka khubor. Ka Kong Phyrnai Nongshli, para arkmie jong utei u rangbah, ka la ïathuh ba utei u rangbah u la mih naduh dang step na la ïing ban leit peit ïa ka lyngkha, hynrei ynda janmiet la ïoh pynban ka khubor ba u la hap ha katei ka wah bad jah syndon khlem lap dien shuh. Ya. Ñiom ya te po ding ya. Las. Bang bang. Injir lu dah. Na ka liang jong ngi ka shnong te mas pyntip ki bahaïing. Mas pyntip ki bahaïing mar mar kumtu hi ki lain tu pra duna eh. Ki pyntip ïa ngi te kumtu hi long kat kiba ïoh ban phone la shu ïa phone pyntip. Te ngin wan peit shane jaka. Te hadien ba la wan peit shane te ngi la pyntip sha ka police department ruh. Te na ki ruh kam da slem hi tang katto katne por ki la wan, ki na ki ruh wan peit wan ïarap. Te na ka liang jong ki paidbah te ki la duh mynne miet. Baroh shi miet hi haduh 12 baje eh ki dang ïa wad sha um tang hynrei ka pat lap mo. Kyrteng kumno ni? Kyrteng dei u Ibi Nongshli. Katno snem? Snem te kumtai 47, 48. Phi lah batai hynrei phi ïoh jingtip kumno ka jia kane ka jingjia? Hap sha um. Te kumba kylli tu ki paralok ba ïa don hatu te ki ong ba u shong hatu ha jingkieng. Te tip kumno u bakla kumno kumno te mut u hap noh shapoh. Ka mut haba shong don lang kiwei ruh. Don lang ki paralok. Na ka liang jong ka ïing te ka khubor kaba poi sha ngi haduh 7 baje 7 tam kumtu hi ba ki ïa phone ki briew ba ïa shong shane. Te na ka liang jong ngi mar syntip ngi la ïa mareh pynban shane, ngi la pyrshang ban wad ïa ki lad, ban wad ïa ki para marjan shnong shane ban ïarap wad, haduh mynta ngim pat lap. Te na ka liang jong ngi ngim sngewthuh batai shuh re, ngi la sah ha ka umdum. Namar ba na ka liang jong ka police department ruh ki la wan ïarap, na ka liang jong ka shnong Saiden ruh ki la wan ban ïa snoh kti lang ban ïarap ban wad lem baroh shi miet naduh 8, 9 baje eh tu ki la ïa sdang. Haduh 1 baje mynmiet ngi la ïa sangeh. Te mynne step ruh haduh naduh dang step shai mulu mala ka bneng ki la ïa sdang. Haduh mynta ruh ngim pat lap ïa ita i para jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngi sah ha umdum mynta ngin leh kumno. Te na ka liang jong ka ïing ngim lah ban siew kylliang ïa ka jingsbun jong ki paralok kiba la wan noh synñiang na bynta ban ïa wad lem ïa ka jingeh kaba ngi kynduh kum ka ïing. Te na ka liang jong ngi te ngi ai ka jingkhublei kit ba kyrwiang ïa ki tang ba kin ïoh tang ka jingkyrkhu na U Blei hi na bynta ka jingïarap jong ki. I poi shane namar i don ka jaka rep shane. I don ka jaka rep shane, i rep lyngkha, rep hura kumtu. Te i ong ban wan peit um ïa ka pynthor. I ma poi pynban ka jingjia ba sngewsih. Na ïing te i wan marwei te ba shane pat de ki ïa don ïa ki paralok tu. Ki ïa shongkai ei tu, ki ïa dih ïa bang tu, kein tang ban poi pyrkhat haduh ban da poi pud ban jia haduh katne.